Nukong siyam, nga ay kublay api iway pa iway ha kani ka por ka bamata. Lengba jong kani ka YouTube channel ka jonga. Kadon ka way ka video. Yole se kata ka video ka pen lengo ya pi. Yole se kata ka video ka pen kendit ya pi. Ka pen perkhat ya pi balai kumne. Yole se kani ka video ka bangapan i ya pi menta. Yole se pimpat ju yoi. Ha ka jing im ka jing pi namar ba. Kani ka jingja kani ka jingja. Kaba pela bat kaba khala tam hadu kata-kata. Bat ha ka jing im ka junga. Ngampat ju yoi. Ngampat ju lap hiru. Kum kani ka jingja. Ti paralok ba ije. Kani ka video ka bangala rim ha. Ka bangan ngan sapen iya pi. Ti pin page. Don na pedeng yung pi kibompat yoi. Ya kani ka video ka bangal deban upload ha ki por mensua. Te paralok ba ije. Kani kadai kaba don kiwe ki briu kiba ong yanga. Pen ibiang ya katuka video kaba pla bat kaba kala ha gitu ki por mensua tada ngin page biang ya ka. Te kumta don kiba request yanga kumta kiba kerpat yanga. Te ngan penmi biang ya kani ka video kaba pla bat kaba kala tam. Ngampat ju yoi bat ngampat ju lap hiru ha ka jingim ka jonga bat nangis kam babun na pedeng yung pi pimpat ju lap ne pimpat ju yoi yole se kum gane ka jingja kaba khala lane kaba pelatam te parlok bije mentangan peni fi ya kane ka video ka jonga pinya page himapi pinya bicar himapi ka e ka baja bat ka e ka ba philap lengba jong kanika video ke junga dia perlok inya page na menta ka kubor bapala hang ne apo ori gasi jingi kum gene ki jaj jingkha kam perjuja hang ne apo ori gasi ni page ket kini ki page ba yuan ban sakhi lengba jong ni iwe ikun masi hang ne ka singi ka menta isnei bapli ni ikon lung masi namar ba ila ndorchu ne ka perthai ila klat te ka bapla kalong ba ini kelung mesti idon arteli ka kli bat kawai gamet pek arteli ka kli bat kawai gamet ek galong ka kubor ka bapla ni bangkai se ni babia ke ni kampla